sim jirai mas pun nomor lais pa sapulai. Nungu yau Jisu haga step naga benda ka jingai ka jingker ku baro ka bangi dang yau pediang nginang mandraru ka juga por ka jing tu mu jongi idu wai kam kor pana benda ki bapang ki bashitam ki batia ha ki hospital ki batia haye ki batrang ya ka jingai ka jingker ku halo jongi ta ka bai ti ka jing tu mu shime shime jongi nginang kot kor pa de ka bor jung ka bane halo jongi halor ki inga sem jongi ha kerteng upa baru kon baru mensi mbakoit Amen. kajinga e jongo trai jongi u Jesus Christ bar kajingi jongo blai lem bar kajinga sulak jongo mensi mbakoit kindon rengka bat pi baro Rengka bat piru ko himen ko para tonginang IT egi jing tolot ki jing tuna jongi kakti nu blai kapen kan mau yengi kahima ubele kapediang ya baro klempe shiliang ubele udon ka jingit ya baro padu ubele kwa ban kendiu yangi dan bau Jisu wala ngilong ginom pop habangi kloy bania trailang bat ka bor jeng kahima ubele un penjana ya ka jingim jongi un plai lud yangi na ka jing te jingkum na ka jing sunu baro ka babit yangi tongin karpa adio Jisu Panis ne yangi vai pai vai. Bangin dup long kikun jong kahima kikun jong obalai kam dame hagane ka yom paska. Try Jisu map yangi side kud yangi na baru ki pop ki bangi lele bangin dup laban syakri hok yam eman ka kelit ma nga pala au play badan board baro pada happy ko himen ko para mang lele pop shibun e da ke jim parkat da ke tin da ke kam da ke jingle klet da ke jingle pala janga da ke jingle pala janga da ke jingle pala bakrao e janga Namar kata nakar pahadi kamari abakoi kabaya isa katizoti yaki angel bakiri koi badia pi ko himmen ko para benduwai ni kabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor bar o ni sune yangi badan dara mapi hip hop jangi nilam yangi shaga jingi mbam jika Amen. Try can raku play say Dragon Rako Blaze Yangi Cristo Marco Cristo Rako No Benim Johnny Benim Yangi Dragon Rako
Dubai. I Dubai nagabenda bara ka jingay ka jingkarku kapangit terang ka jingim jongi. I Dubai nagabenda baro kishi kurim kibalawan shimenda ka retreat nadus ni todi katba kilait pai bakin ra ka jingay ka jingkarku. I Dubai nagabenda ki bapangi bashikambaro. Koblay ko jingshai bajanai jongi balakarku bala ai hangihi banrake ya ki jingmaya paska hangne haparte to pelong yangi ngi karpat bangin kemen ha ka jingpura jonga jinga jamme junom kalamkut da utrai jongi uji sukri sukun jamme uba embada basan sha renkat badme ha ka jingelong kawe jungamen sim bakoi ublay junom la junom. Amen. Kajing pule na ki kam jong ki apostol. Hagi tokis ni ki apostol ber ki para banget ki ba haga Judia ki layo sngew bagi jentil ru ki layo pediang ya kaktin ublay. Henry habau Petrus ulale sya Jerusalem ki tu ki balakershan ya kijing otshare ki lakem daw ya u ki ong balay pilale sya ki ba klem otshare bat pia bambat ki kumtau Petrus ulabatay haki nadong sya dong ya kata kepala cia nadu basdang ngaladon hakanong ba jopa bat ngadang duai bat hakajing long rengai ngalayo i ya kajing yo ipau bawan hier ka ba ikum kajan reben ka ba he ba lapen hier ya ka na beneng na kijing tedu baro sauteli bat kala hier hanga haba ngalapej benya ya ka ngalayo i kimrat sau kejat bat kimrat klau ki kenja bapar bat kisim jong kasuin nang ta ngalayo sngew ya kasur ka baong hanga yang George ko Petrus to penya bat to bam Henry ngalaong dalay ru ko trai nabaga jin bam jaklia ne ka bom khoi kam pat jurung hakasintur jonga Henry kata kasur ka bala kren biang na beneng ya kata ka ba ublay ulapen khoi pimdei ban yeu ka bom khoi kani kala ja laisin bat nang ta laring biang ya ka baro syak baro ka wei shabneng hagatahi ka khlip mat laingut kirang ba kibala pha syanga naka riria kilapoi hakaying bang ngisa teu mensim ula ong yanga banlek syaki klem da ben ya per kine kinyo ngut ki para banget ru kilalej ringkat bat nga bat ngilaya lej baro syaying jong uta ubriu une ulaya thu hangi kumno ulayo i yaw angel ubayang haying jong u bat baong ha u to pha briu sya jopa bat wan ya lam ya u Simon ya uba lakhot u Petrus un penbena hapi ya ka khubor da ka ba en saplaj im ya phi ma phi bat ka ying ka sem jong phi baro ka we bat haba ngalas dang ban kren umensim bakhut ilawan hier halor jongki hakaju karukom kaba ulawan halor jongi mensua nang ta ngalakan mau ya kaktin jong utrai kumno baula ong uyo anis ula pen baptis daka Henry en sa pen baptis ya u da mensim bakhut te la da ublei la ai kaju kaching ai haki kumbau la ai hangi haba ngilange hautrai Jesus Christ te ngaladei u ken ban khang ya ublei enda ulayo sngew ya kane kiladu nya bat laya baro bat kilaya ro ya ublei da ka baong te haki jentil ru ublei la ai ya kalat ban kala jingmut sya ka jing im kaktin jong utrai Isango ya ublay. Samsapuar nomor nyospa arfulai. Nyospa arfulai. Kumbas liang umpoliu kas kay bensim jong nakas liang yublay.
try undon rengkat bat pim. Rengkabat piru. Kajimpulin ya ka gospel bakuit kat kumuya anis. Kaburau ame kutrai. Ujisu ulaong. Ngalong unongap lamborot babha. Unongap lamborot babha. U aiti yala ka jingim nagabenda kilamborot. Unong berlas ngi ba umde unongap lamborot. Bat bakina lamborot kimde ki jongu. Haba uyo I bawan usuri. U ino ye kilamborot. Badu pet yap pet im. Bad usuri u kenrup yaki badu pensapret yaki. U petiap na marba ulong tang u nong belas ngi bad salia yaki lamborot. Nga ngalong unongap lamborot baba. Nga itu ialah ki jong bad kiru ki itu ianga. Kumba upa u itu ianga, banga itu yang upa. Banga IT yala ka jingim naga benta kilamborot. Banga nga don sa kivay pat kilamborot, kibamde na kane kasem lamborot. Yakiru nga deben wan yalam. But kins ngap yaga surja nga, kumda endon kawe ka kinhun, uwe unang sharai. Naga daw upa uidia nga. Naba nga aiti yala ka jingim bangandup iyo biyang iyaka. Omdon bashim no iyaka jingim nanga. Henry nga aiti iyaka daka mon lajo. Nga don bor ban aiti iyaka ban nga don bor ru ban shim biyang iyaka. Iyaka ne ka hukum bangalayo na upa jonga. Ka gospel jong utrai Jingiro yame kukris. ko himen kopera bait ha utrai Jesus Christ. Ka gospel mendakasngi kawanra hakamajongi. Ya ka jinglong jongolong nongap lamborot babha. But ka jinglong jong unomberla sngi nomberla sngi. But ban pensotu ya kane ujisu udang hikai yangi ba udon hau bun gi jinglong ba ukoloi banaiti ya ka jingim udon ga bor ban shim ya ka jingim udon ga bor banaiti ya ka jingim ula ban shim biang ya ka jingim kabamud ulong ubalong ubadon ka control ya baro banaiti ya ka jingim ban shim biang ya ka jingim tang ublay ula banle ngiki brio ngimla banle badai na kata ka daw ukerlalong nongap lamborot babha but ban penshai shushu yakane ka pang Jesu ong ngadon kivei pat ki lamborot ki bampat don hakasen bat kabayade bat ka jimpule beningkong mendagasni kadban ang don ka jingia kolmar haka jingim jongki apostol bat kin kristan beningkong ublay upenpaw haki ba baro ki brui ki lambaba but ngide pen pediang ya baro nama omde mangi ki brui ngi penba ki brui henry ude ujisu unongap lamborot baba udam penjanai ki brui ke jingem jogi brui shisin bangi don badu jisu shisin bangi stam ban trekam badu jisu ngiha ban kerla nakata ka jinglong nomberlas ngi shaka nongap lamborot baba bun sin ka jingma jongene ka juk kalong bun ki briu ki jit ban sakut ha ka jinglong nomberlas ngi ban poi ban yakaba long nongap lamborot baba leze
kaneka jinglong ka tre minda ha ka pertei. Nomberlas ngi ule ayu. Balay ule tre udon kam eye. Ule tre nagabinda ka jimmendoy. Lese yu perlut ya ka sngi kenamba habakut ka sngi ulaban pan ya ka bainong. Ka jimud jongu kalong omde ben sumar ya kinongap lambor ban sumar ya ki lamborot henre ki jimud kalong ben yo ka bainong. Te kadu kadwai habakilli hatopila sumar ya ki lamborot un ong hoit. Henre haga jinggain jongu try lese ulaban lap don buon ki lamborot kila miss nakataka kinhun. Lese kila duno yaga jingim namar un nombelas ngi umbat don ka commitment umbat don ka mensiam banaiti lut but ulay tre ne utsumar tang da ka ba kimilindi ya ka bainong habakut kasngi kabamut tangga jimmandoy shimet ka jingkwan alade ka jingkwan lalot bad ka jingsnoba perte kane kalaban longa jinglong jong bun ki briu hakane ka perte hakane ka juk ka bamenda don bun ki briu hakane ka juk kitre bella kumne lese larangi peit hakinga sem jongiru don ki batre bella kumne ngilaban yo i ya ki kon sweat haki inga sem jongi namar kimi ki pa kimpat ai tilut yala ka jingim kumung nangap lambarot hakamat ka jingya per jingmut hakamat ka jingya babun jai nilaban yo i upa ukloy ben ino ya ki kon don jimbabe eye halor ki kon don jimbabe eye halor ka kimi ki kon don jimbabe eye halor ke jinglong jong ki inga sen ke subha iki briu ben ino yala ki jong ki inga sen namar kano ka daw bare kumu nombela upay barabore ke jimmandoy ladar katut kata ka jimmandoy shimet ki kloy ben ino yaki bayid batoin jong ki haka jingdum nanda ke pejingai don ki beri ke bakinos new ya ke vai habakata ya ke jingim jongki ki kloy ban kendai ya la ki lajong but ki kloy ban kindria jaka haki inga sem jongi ngilap ya kane ni oi ya ki umma jong bon ngod namar kane ka daw en ru jisu ong wan habangi yakendo kum kane ka jinge kadon ka juba biengi lemba ka jinge jan badu Jisu. Nakatagadaw Jisu kento yaki apostol pimde banlong ki dang ban pinjaw umat yano. Namar kanda kadon ka jingya ka jia hapadeng ki bru ki bala jid hapadeng ki bru ki mbat jid hapadeng jendil but hapadeng ki kristan ki ba pidiyang yaka lindi batimai kalong ka jingi Jisu ka jingi badu Jisu bat bonsin wat ladang ipidiyang yaka lindi batimai wat ladang ilang kristan ngimbat kerlalong nongap lamborot baba ngidang sakut biang hake jinglong jonggi nombelas ngi ladang ngi jit bad ngi im kat kum gi nombelas ngi ke jimma kalong ngimla ban idya kiwe ke jingid ka pinmong ngi barabor shesin bangi don ke jingid kata ke jingid ka pinmong ngi nakata kada jisuang ngadon ka bor ban aitia ke jingim but ngadon ka bor ban shim biang ya ka jingim kabamot lada u pinmong yano udonro ya ka bor ban pinkoid ngi part ngi pinmong iki briu henre ngimju don por ban pinkoid yaki ngi kaka ya ki yang jongi ha ka krengi kana jongi ngidang pinmong iki briu halindi sinking henre ngimju leit pai biang ban pinkoid yaki wan hapoki inga sem jongiru ngimju shim biang yaga jingim kabala shamom badu Jisu ong ngalong nongap lamborot
lada don ki lamborot ki ba mong ngalaban shim yeki ngalaban pinkoit yeki ngalaban pelai lud yeki nandangan pelai biang yeki shagilum namaru nongap lamborot ule komno uap yeki lamborot bada ladang ilait shaki ri Israel ngilaban yo I don buon ki jakat tangi mau sudah don ki lum bad ki nongap lamborot ki alam iya ki lamborot shakum ki ni ki lum bad don buon ki jimma ka ba ap ye ki lamborot bad lada u nongap lamborot u kain sting ya kata ka kameram jongu dada u perkat tang ban perlut ya ka sni kramba undup dawa ya ka bainong ka jimma kalong buon ki lamborot kin mensao buon ki lamborot kin poi shakikti jongki merat kalau bad kiniya bad kadu kadwai don porro ban kain hato baro ki lamborot ki don ne haka kinhun ne don ke bayam ne don ke ba mensao kabba yo I ya ke badang im unsa yalam biang yaki da ka ba ino ya ke bala shamong da ka ba ino ya ke bala poisha kikti jongi mrad ju don pore ye ban shashitom nagabinda jongi lese uting lese uang kamde ka kameram jonga ban bemrad namar la pen kamdi yanga la iti yanga ban peit yakine ngapei ngam tip ki bam ne klambam lese ki koit ne ki bam pat long ki ba koit ngam don por yakane namar ngalong ba pendep yak kameram kane kalong ga jinglong jong bon ngud ha kane ga juk ki ba pendep yak kameram kalam jingid ladangilong ki ba pendep yak kameram kalam jingid ngimla ban kerlalong kinongap lambrod baba ko himen ko para ngidon kaman ikmi elaka jangi ingasen iya ka jingim jangi hato ngidon jingit neyem haba ngi lekano kano ka kam naga bendau jisu la de haki ingasem jangi haki imlang salang jangi wat haki kameram jangi ke batre haki kam sarkar ke ba pendep kinongi kai ke ba tre office hato ngilong ke ba pendep ya ka kameram kalam jingit lese ki bri ki wanshangi nagabinda kino ki kam lese ki kinna ki wanshaga school hato ki nongi kai ki hikai tang banyo ka bainong banyo ka tulop hato ki bri ki late office tang banyo e ka tulop ne ki don ne em e ka jingid ban pindat yakaba ki lamborot ki wanshaki ban dawa hato ki le janai ki kam ne shulem malumala ban pindat ya ka kamera kane kalonga attitude kaba pin mensau bat pin jenjar ya bun gi lambro kum juru ya la de shimet ai bau jisu unam pasiau hangi ha kane ka mas bakui ban pin bet ya ka jinglong jaga jingim jongi bangin long gi ngap lambrot baba ha malle ki kamera la da de ki kaming kam imlang salang kam balang in kendiu ya ki we daga jingi jisu be it kerku kardo yangi pen sle yangi pen gantang yangi bangin dupla ban shakri hok yame bangin dupla ban longi lamborot ki baba bangin dup longi nong sumar baba ha jingim choni enyaro ya utrai jisu Christ Nam lai jinam amen. ko himen ko para tongin plai ka jingi ka choni nganget How blay water bor baro. unang tao ko benem bakakindo but how Jesus Christ ko marwe jomu utrai jongi yau bela puna men sem bakoi yau bela kana ka Maria te soti bela shala ben po Pontius Pilatus las anar pna yavu yab la tep yavu bela kiya shaki baya hagasmi ka balai lami pan ki baya bela kiyo shabane usham shakamonu blay pa badan bor baro nanda unwan pan ben bishari ki bayim ba ki baya ngangeit how men sem bakoi aga balang Catholic bakoi aga jinya silok ki rikoi aga jimap igipo aga jimmi pat ka do aga jingim bam chikut amen Lai spa in your po.
to ya duai ko kemen ko para baga jingkinia janga ba jumpi kallang ka ba pediang khon hau blai upa badan bor baro to try putting it in knya ni ti chong pi la ka bata ka chin ro ma ka teng chung u ka chin to ing I ba ka palang ko ko chung u pa ro ko wei to pediang ko trying I karpat ya ke jingtarwa janga balang jamme kabarisa kemen pat kumba mela ai haka ya kadau jong kat kane ka jingkamen kumdaru to ai ya uso jong ka jingkamen bam jikut dau Chris utrai jangim amen utrai undon rengka bat pim rengka bat hi token tiu ya la ki donut ikin tiu ya ki shao try kongin ya aingu ya utrai ublei jangim ka shong hok bat ka te da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jimpenim yangi haki por ba ro ban yaro yame ko kinrat henry kamdam hakene ka por ban yaro pindon buram shushu yame naba yau krisukun lamborot paska jongi lakinia namar habala pindu ya ka barim la tautamai ya ka parte kabala jot lapra badia ka jingim jongi la pinbha biang hawu kris namar kata habala dap mia daka jingkamen paska ka parte baro ka we karsa daka jingero yame ki bor banengru bat ki kinkhun angel ki ruai lang ya ka jingruai janga buram jame bat ki ya pen bana kalem sange Bakud try bakud play ki pai bang bat take it up like a from down why usana shatro why usana kampu why usana you play you know yaro you tamawan aga take try bang but take it up like a from domain why usana shatro why usana kampu why usana you play you know ko himen ko para hagane ka yem paska kadwang idam pen krena ga binda ga pentecost inang duai paumen siam bakuden wan hiar halo jungi pen sautu yengi ya ka jingkot ban logi nongap lamborot baba haga jingim jungi haki inga sem jungi haki kam gi jam jungi haki jingit kli jungi baro dashisha melangu bakoi kotrai katemei jong ka jingkoi barom namar katangi karpadiami to pen kuit pen kantang yakini ki jingtarwa jangi dakaba paya umin siem jame kum go jer halo janki bakin kalalong iangi kammet bagasnam jangutrai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kidia yavu badula ai halage senran u om toshim batabam na kane pi bara namar kane kalong ka kuri kamet janga ya ka ba NIT naga benda jumpi Haga ju keru kamendala la yabam ula shimya ka kuri. Bada ka baingu biang yame. Ula ayaka halake senran u om. Tu shim batu di na kane pi baro. Namar kane kalong ka kuri jonga snam jonga. Jonga jutang batimai bad bam jikut. Ya ka bayan pen mi naga benda ajambi.
Ba naga benda ki babun, naga benda ka jing map ye ki pop, to le ya kane, ban ken mau ia ngam. Ko snam ba kardo jangu Christ, to pen koi dia ni. Pen koi dia ka men siam hadim pen koi. Pen koi pen kia ya ki bapang ki ba shitam bara. Ya da yang ina uba men. Kajimaya jom ka jinget. Kata sin bangi balune uku, bagi dina kane kakuri, ipen daya jing yap jong mego try, tada lumen wan. Namar kata ngi ke bapin menda ya ga jingia bad ga jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi rai nguai dem namar melanyu yangi ki babit bania hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge varit ngi kar paadiya me ba ngi ke bayo binda hakamet bad ga snam ukris ngin long ki bala pinyar tele kawe da umen suyem bakoi Token mau ko trai ya kabalang jamme kabala priyang hasatala kaparte bato penjana ya ka haga jingi ringkat badulio uppa bakoi jangi uvilbat ubishab jangi but bar ke lingdo but kirinium Token mau lem ro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bala yutia da ka bakrmen ya ga jimmi pat badia baro ki bala klat no haga jingi sne jamme top pidiang ya ki shaga jing shai ka kama jamme To isine yangi baro ngi karpadi me barengkat bat kamaria te isudi bakuit ka kami jangoble u joso bakuid kurim janga ki apostol bakuit u Francis disease bakuit but baro ki rikuit ki bela pinsngaba me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo bindale maga jingim bam jikot but bangini ro but pendon puram me da ukun jamme u Jesus Christ Davu lembadu badhavu kallong hameyu blayupa badan bon haga jingelong kawe jungomen sim bakui baro kaburom bat ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tongin duwai kumba uji sulahi kaya ngi ban duwai banginak trangi ga jingai ga jingker ko halo jungi Iduai naga binda baro ke jing don kam jong ngi shime kam dame kamin siya. Iduai ro naga binda ga trees and kat bangidang sna iya ga naga kai mane jingis ne jimbele bangin dup laban pendep daga jingarap daga jingis ne ga jingu play. Iduai na binda baro ke bayarap spoon min siyam naga binda kanega senda kanega imane ke badang yarap. Iduai ro naga binda ga jingda bar ke jingben sledge min siyam bakuid kabangi pen karai naga binda ka Pentecost kopa jengim ba happening kalong ka bakui ka tenjume kan wan ka hima jume kalong ka mon jume akan daw kumba happening tuayang iminda ka jimbam jungi ka bahala kasi badamap ingi krangkang jungi kumbangi runi map ka bales niyo yangi badwatelam yangi siya ka jimpen shoy and ray to polite ingi nakapasiyo to polite yangi ingi karpad kotray Nagi jing sini bara. Haga jing spoon jamme tai jing suk jing sign haga sngi jangi. Kanamba daga jing arab ka jing isne jamme. Ngilai bara bon aga pop. Bargin yo jing ada naga jing jinjar bara. Kabangi dang ap keme lendi aga jing karmen bakoi. Barga jing wan pa jungunong penim jangi. O Jesus Christ. Namar ke jume kalong kaima ke jume ke bor bakaburam junam la junam. Kotrai Jesus Christ meyu bela ong haki apostol jamme. Ka jingsuk ngai happy, ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jangi, Henry yaga jingay janga balang jamme. But haga jings born jamme, toy haka yaga jingsuk, but ka jingyat le kawe kat kum gamon jamme. Mame uba im bada basansha, junom la junom. Amen.
ka jeng so ko trai kandon bara bo reng ka bat pim Rengka bat piru. dap da ka jing indo Christ to gini aingo markelia Kukun lang rodu play, bikin kipo pertay, tus hausen yangi. Kukun lang rodu play, bikin kipo pertay, tus hausen yangi. Kukun lang rodu play, bikin kipo pertay, tulai jing suk yangi. hakami ukon lambro jongo ble hakami bakit na ka pop jonga parte so ke to ke bela coach ka jing ka wai jongo kon lambro Rukan rat ngamlong besong hop men rung po kaying tunga ratio kana kadien gaman sim tunga sakia hi. Commit praise na jongo praise continue shaka jing pam jongo Hars bakat. trai Jesu karko kardo yangi pensle yangi penjantang yangi daga bor chame melong nangap lamborot babha jangi ilong gilamborot iron kami me ko Jesu ban penjana isu shu yake chingim jangi dan baga jim pediang ya me ka communion bakuit but communion men siam
Jisu bayi kindiu buram yangi pangindup laban syakri hok yame pangindup laban Yesu rahem yame ay baga bor jame ko Jisu kanang sizo hapo jang yamenda halor ki bapang ki bashitom baro ki bashimenda hagane ka jindu wai hagane ka mas bakoi ko Jisu bayi ay baga jindu mo jangi baro kalong ka basizo daga jingis nega jame namar melomu nangap lamboron ubam ju sange ben risu mar yangi ubam ju sange ban kindiu buram yangi bam ju sange ban ra yangi haga sandi jame ta yagi jimong jangi ben koi ben gya yangi kindiu buram yangi habangi do jengar men habangi sausi wan yadi gu ma jangi ko Jisu daga jingi snega jame karko kardo yakini ki himmen ki para baro ki bashimen da ha kene ki yukiris bakoi ai baga jinang no jangi baro kalanga basizo daga bor janga bane ko Jisu bai dai boring ipen slaying ipen gandang yangi hallelujah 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 Hallelujah, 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 la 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 la. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. To nginia duwai. To peit daga jinx bun ya upai jame ko trying ikarpad but to ai baki tu ya ke ba melamon ban pendimai daga jingmaya bam jikut kinyo ya ga jimmi pat shaga jimbam yapshu jonga do balamang naga benda kaburam dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon rengkat bat pim Rengkat dan pi. play button board baran karkoyapi uppa baru khon baru men sim bakoit Amen. ya leisuk ban pen bana kubar babha jong utrai daga jingem ga jompi hallelujah hallelujah Isango yau play